U Dr. Ricky Syngkon uba dei u kyrtong jong ka Voice of the People Party u la tam mynta ha 112,749 vote ïa u nongïaleh ba marjan jong u, u Vincent Pala, uba dei u kyrtong jong ka Congress. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Dr. Ricky Syngkon u la ai khublei ïa ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan ïa ka party. Ai khublei ïa ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi. Haduh katno phi long confident ba phin jop ïa kane ka? Te ngi mih beit, ngi don beit ka jingkyrmen. Mo, ha ka jingïaleh ngi don beit ka jingkyrmen kaba skhem. Ïohi ba kane ka dei ka jingïeit sha jong uta u paidbah ba mih ban thep vote ban ïoh tam ma phi haduh katne mynta ïa ka first round. Ka jingïeit ka dei kawei bad ka jingthrang, ka jingangnud ka jong u paidbah uba la ba dong, uba la ngiah, uba la thait, uba la jlep ïa ka politics kaba ïa, kaba la synshar ngi kine ki snem baroh. Kaba la leit. Te lada phi wan ka bor kaei, Ricky, Ricky. Nyngkong duh ma. Ngi sa kren kata, ap shuwa da la mih ïa.